kinyo hika school jong East Jantel District lapan pau ke jing ka bakrau halo ke jing ptha jong ka sarkar an pendam kam ki atli ki application apps ta ki long GPS map camera apps but way pau de UV attendance app nakamata ke kam hikai but ki de ki kam jong ki haba ki de hikai school nakaliang jong sangi ni hikai po ke jing lam jong uba arstol rambai Presiden joki ni school SSA ba komjuru yakini kai joki school primary hapo East Jantel District hapo kina liban ai daga jing tho sha SDEO joki East Jantel District alo kena jing e begini kai khap nen kam yakini ki atli ki apps daga baula ong bagi babon gini kai kem don sate yek smartphone ba ki babon ki jaka chano kendong kem don sate yek network bat kalong ka ba e shiboni ki mat pen kam yakini ki apps nakam ta ki kam hikai ba ki de ki don kam jongin kai school menta ka sengi nagaliang jongi ki artli ki seng jong ki nohi kai hapo East Jantel District kata ka Janji Hills Lower Primary School Teachers Association Cleared Unit kepada ka unit jong ka All Meghalaya Primary School Teachers Association lani Amsta but ka Meghalaya SSE School Association East Janji Hills District Unit ngilawan ban Lake Summit but yakendo ya i Sub Divisional School Education Officer hakabai dai bat ka phang halor ka jing pentrai kam ya ka GPS map camera bat kumjuro ya ka UV attendance apps hakabai dai bat ka attendance jong kinong hikai hapo East Janji Hills district ka ba kentup nadu kinong hikai SSA government non government deficit ad hoc ki ba hikai hakerdan elementary level kanong rim ka ba nakaliang jongi ki arseng ni kendo ya ISDSEO kalong hadin bangilayo ya ka complain nakibabon ki para nong hikai ki jongi hakapai dei bat kini ki apps ki bala pentre kam nakaliang jong ka office jong ISDSEO kumjuro na ka office jong district mission coordinator kapanong kong kajing ka ba para nong hikai penpao syangi kung kaseng kalong ba nakaliang jong ka office kala register but share yaki personal details jong kinong hikai hapo jong kaneka UB attendant apps kapadai ka software kabala shna da ka UBTech Solution Private Limited claim da yo ya ka concern lani ka jingbit na kinong hikai shwa ban share yaki ki personal details jong kinong hikai hapo jong kaneka apps nata shushu akaba penlengo iki babon kinong hikai kalong ba hadin ba nakaliang jong ka office kala shoe forward da ka link nakbanta ban pentray kam yo new apps anda kila download yo new apps kila login ka number ka phone number ni ka personal details jong ki la dep ban register lupa nakaliang jong ka office kuma mane klem da yo ka jingbit lagi para nong hikai kanir kolong ka way nakabenta ka ba nakaliang jong ka office kala violates ni penkeng ya ka right to privacy jongi ki nong hikai ni jong kino ki sanctional di nong sanctional hapo di India katkum ka mandates jong ka article 21 jong ka constitution of India kabaar ka ba nakaliang jong kino hikai kil penpau ya kajing singi ka singi ki arseng kalong ba kibabon hi kino hikai kidang pendon kam yakini ki handset ki barim bon na ki parano hika jongi ki klem pentre kam yakini ki smartphone na ki android phone henry ban pentre kam ni ban download yaw ni UB attendant apps ki don kam ya ka smartphone kaniro kala bo jing e yakino hikai but ka penship ting shu yik parano hikai kalong ba kila yo ya ka jingmaham no office balada kim pentre kam yaw new apps kila ban syabat ya ka tulop jongki nani hadu bansha terminate ro daka service jongki kalong ka ka bangi kum ki seng ki ba pe ka jing e jongki no hikai apo East Janji Hills District ni sokhya ka bai dei bat ka ni ka benda ka balai ka ba ki no hikai ki pen pa ka jing e kalong ha ka jing bom don ka network kam tam ha ki thai nong kendong kum ban sukdeu ha apo huria porkhat saipung bat ki penta apo East Janji Hills bon ki penta ki ba ki no hikai ki hikai hakitu kijaka kilong kijaka ki bomdon network tingim tip nakaliang jong office shwaban pentre kam yakne ka apps kala le survey ne em ba kijaka hapo East Janji Hills kilong ki bala biang network yo ba kila deble yo ya ka survey yo ba ka jing survey jong ki
kila babaro kijaka hapo East Giant Hills kilong kipa biang ka network na katakadaw ki pentrikam yaw new apps. Kabasaw kalong ba la pentrikam yaw new apps claim da court nakabenta ban yakren ni ban discuss ya baro ki stakeholders ki badon hapo jong ka district East Giant Hills district. Handai la shu pentrikam mukmak claim da discuss claim da ya peliu jumut ka outcome ka ban mi nang ni andala pentrikam yaw new apps pat kum ta ter. Handai la shu pentrikam bai la i kum bakila le diktator ngila banong hakabai ka benta la suk nyon bai nyingi kinong hikai by force ban pentrikam la ni ban pentulun yaw new apps ubana kaliang jong office kila pha shangi lengbak ka link baki share ki WhatsApp kapasan kalong ba kibabon hi kinong hikai kimpat aware ki advanced technology ki bamenta mo kibabon hi kinong hikai kimnang hiro tang ban download yaw new apps ban pentrikam lele kalong ka bae mar kumbang menne baswaban pentrikam new apps ka training ru ki claim code ka awareness program ru claim ai handala shupha bai ta ka link shupha bai ta ka link but laptha ye kinong hikai ban download yaw new apps but ban record ya ka attendance ka jongki hakapon men step pat kum juru hakapon men meet mandala y school yaw new apps ubana kaliang jong office kila pha shangi lengbak ka link baki share ki WhatsApp kapasan kalong ba kibabon hi kinong hikai kimpat aware ki advanced technology ki bamenta mo kibabon hi kinong hikai kimnang hiro tang ban download yaw new apps ban pentrikam lele kalong ka bae mar kumbang menne baswaban pentrikam new apps ka training ru ki claim code ka awareness program ru claim ai handala shupha bai ta ka link but laptha ye kinong hikai ban download yaw new apps but ban record ya ka attendance ka jongki hakapon men step pat kum juru hakapon men meet mandala y school bat kaniro kala bo jing ye kibabon kinong hikai kumbang menne ba ladam le yaw new apps dam pendon kami new apps kala don kata kajing maham na kalian jong office ba kila ban syabat katulop ani hadu ban sya dominate ro ya ka service Halo kita kejing begini kai kia kendo nak kaliang jagin hikai kila shem ya karai ba baro kini kai hapo East Giant District kat ba 4 bulan kerja suatu jengbat kinam pendon kam setia ya kini ki mobile apps.